Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ki Nongelam Jong Kaseng Confederation of Ribhoi People, Ribhoi District, Ringkat lang bat ki Longyeng ki Balamat ya ke Jingkiw Dor Shabapalat Put Jong ka Bai Boarding, bat Kamtam Hakasnong maupun Kshat, Menta Kasnging ka Khat Kandai Trik Unai Leber Arjar Arpuway. Kilami Pait Ba ban Penlong da ka Jingya Ki Hakmat ka Office Trekam Jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited, kabadan ha Umyam Ribhoi District. Da kabara ye ki plakat ki badan ye ki jingtho ban penrem jor ye ka jingle thormor jong katanat sam boarding ha kabaya dai bat ka jingpen keu ye ka billaj ka bomshim la ya hap satya bat ka jingpen don kam ye ka boarding nakal yang ki nongilam jong kani ka seng bhalang hapo ka jingilam jong uba bandari rentathiang ubadairu president harengkat ki dikhot bat ki longyeng ba mat ye ka jingkeu ka baithang boarding electric kila penlong ru de ka jingya rally hakmat ka office jong ka MEECL Henry yakani ka jing temu jong ki paj ba bantur sa ka office trekam jong ka MEECL lapun pulom no da ki pulit ki bala pakhang lenti yaki haswa ba kinyo rung hapo ka phalau jong ka tanat sam boarding jong ka jela ma da ka burom lang ya bro adin ka jing kudu junga menta iki officer ba adin ka jing ya protes ma menta kasni ka dei ka paj ba hi ki ba mat jing ki yami ki awan hang ne ban support yangi ki bala yalam shman te ka jing ye kendo la yalam lang ru ki pajba ki ba ki pulat ke bilaj ma kumini poi tandai 1000 sibnai niwei poi 1000 paspa sibnai niwei poi 2000 sibnai tinggal ara lu de kini ki bel ban peni ai engineer jong MCB tong majau te nagalang jungi ngila keren sibun ki gei ka ba nyang ngila ila ong yang aba ngan sawan ai da ka kerteng juki baro kiles ai ka kerteng juki ngin select inspection be akiyeng juki ngin pe yo de bodu metar ne yo de bla heavy galut jung metar ne ngam thu mo ga jeng keren badi ten rei la kular ba in one be sakisnong ga jungi ban pen be ikine ki jingkiu plat jong ne ga bilaj hoi gisno thu i ba watkir kim sumudori bakan kiu khundai 1000 sipnai namar kiu magi banai ki baladep ki poi arjar siteng Khasan spa tenrei mentau bunai poi kendai 1000 te kiru gila priang hiya kata ba gala de jing du jung metar ne gala de kano ke bentang ngam sutho tenrei ila kular ba insawan sesnong jungi sekisnong gitu ki breu ki bakio plat ni ke belaj ila kular banwan tenrei ga e jing mut jungi nagalang keseng ngi nagalang keseng ya ki ambengi penslur yu pajba benom siu belaj rengi nagaseng ngi penslur yu pajba bakide bensiu ya ka belaj manu benai kide bensiu ke belaj tang ba ngala keren saya ya ki officer hang tu ba lada ki pai ba ki wan bon complain shapi ba ke belaj ke kiu palan desnobha ba fin solve ya ne problem khang ba ki pai ba kinum nya ban siu mo lada he aplat ke belaj kin thaj ban siu shibnai man lo benai kinum siu shu de lada ke office ka solve problem jong pai ba Kikloi ban siu man lo banai ka bilaj kata ka dik je keren junga ba di officer po misbi hoi ke khum kata ngalai keren namar menta wadu metar reading ro metar radar umla ban thok mo ha ban lei bi haspot umla ban tho na yeng umla ban tho antat mar ki breu jungi ro ki ba shimlaj na ka misbi ki ha ban pej hiu metar lajong ki ha ban sendur hiu metar bat ki haban wan si blaj lada ka kiu blok blaj ki haban peni tu metar no boga reading juki ga kata ki haban peni ya kata ki sangi nila ya keren menta ban ni dawahi baki di ban penbej ya gani ka jing kiu blok ni blaj menta ban nang ne smat nila dawa ba kamdei ban jasu lada ka nang jasu nang ne smat kelas ni haban perkhat haku meti jong seng de kiwei namar ba menta kasni ni nangwan tang bat ki pajba ki pendun kami kalaj Andai next part lada ke MCB ke ya bitang gini jeng hit imbang seven yami do member la jong he mo dik sipai la jong he ngaban mi bandawa mentang bangiwan bat paiba da ke jing jajai ngiwan ban yekren ke jing jajai te lada ke MCB kampen urlong he gini jing dawa ke jungi te kemut ngin sa perkhat pat dikiwe gilat pilenti ba ngi ba ngi jing thang la jong ngi tip ken kat no ban ngi thang na barabor mentabar sir tangi poi bet ar hajar tam ting arhajar tam arhajar san spai ngi pen poi ngi seu bet si teng karang ngi ju sa re ngi nai bet menta benai pat ngi pen poi thang
kumju mde ban thang plam mde ban thang e le kumju he kata poi hadu chi benalai puar sengi pun poi kendai hajar tengka te ngin ya su belait na ngin ya bam na te le kren uta te ong hana ba o mitar tharai ba ong hana ba la du na kumno na ong ba khele cheying ong bale cheying pen lip light ong nalai kata sau kanta te la japa phi pek ong hana dang me taka ong hana state pelat kamitar te sason durwan ra chani te ong kumta long ban pek lem ken penduna kan nemde ban hadu kata-kata pentiu nam yai kumta pun poi beken teng-teng pun poi hajar teng-teng poi katsan spa ju poi tikna he dengan teng-teng long arar benai kan mun suatu pun poi te teng-teng pun poi lai hajar te le kren num long he re ban hap siu he tengi siu he tar mo te teng-teng ar hajar teng benai balik men tar benai ngi wan siu ar hajar chi spa andai putengka tem nadinita poi mentalai kuar sengi pun poi kendai hajar Siya ka jing iya, di pata, nong sung snong, jokadong, bakatan, ibuhay jong ibro ko ay. Kumta, kadak, magpapawi ka jing susi, halor ka jing mat, jing iya, duk suk. Mentakas ni mi sikmat, magpapawi ka jing persya jong i, persya, ya ka jing let lumur, jong ka MECL, habay day, magkabelaj. Te, kadak, jong jing susi, mentang ina lang, nang ni, magpapawi hang tay hakmat ko office. Ang ideya ng tay, magpili, ya kajing pasya jongi, habi day, mat kajing hurmur, kajing let hurmur, jong ka office MECL, habi day magkabelat, kapalawara, ya kajing yung dug usok, urang ni juki, upakamay jak po, menstek, batu babam.